Parlok ha kane ke video mentakasni ngan batai pish pangkawi ke jing itu kana jing ien bahadu prasnam kiladon ke jing yadai bat ula pepru ya ke jing puliana ke benta jongka namar bau it ya Henry balai kali ayu hadu kat ni kaneru kan penkan mau biang shpang ke jing yap jong uraja naba kelapan kelan bahaya ke jing im jongki Henry shwabingin poi shata ngin ngap penkut shwa ya baru kawi ke kana the CEO return from the pig namar bayakane ke kana menin ngilakot no shteng bat ngin ai biang menta full story te tunginya sedang no mentahi tang badon pat kip ong yanga pentebalan lam na ke benta ki subscriber Henry ngeladap ong yipi banadu por bangadang sedang ya kene ke channel balada kene ke channel kendap lak hashwa usnam thamai ngin sapen benaya ki buskit jong ki subscriber kum ke jing pen khlai no sip Henry mano bayo ya ketangin saya pen habas tang khana lapin isi kan hun ki brio ki bedai ki nong tre jong fot ha ka glory group harangkat ka we kanong but jong u ka bakar tang ka Clara badha kene ka sngi ki thmu ban lech sha ka we ka shnong trai jong fot kata ka shnong trai jong u ka dei ka wood village ha ka ba fot ula pendap ya ka we ka project manshwa ha kata ka shnong balak ha ya u kata ka dei sans nam manshwa bat ke ka balaja ya fot manshwa phin satem kumta ha kata ka sngi ula thmu ban lech biang sha kata ka shnong namar ka project ka bathamai jong u badha shwa bu un lech ki briu ki dangu dadam da ka babu rom ya u kumuriu he bat baladan ru da kinong pen biang tip top ha shwa bu un mi Henry andau la poish dang lenti kabasosi kalong ladan kinong shun kibala kawang da ki prek hadu ba ka kali jong fot kala pang shor tayar kumtaw driver bulong ho u ba ban chain tayar no ufot bulong de ban le kham kloi Henry ha kata ka portang mariami ufot na kali ladan ka wei ka kenthei ka bawan da ka ban bat kala sange hangta kata ka samla ka dei ka bakartang ka Mary namar ba kalai i ba ka kali jong fot kala pang shor tayar kala ong ho u baki kali ba pang short tayar ha kane ka surak la jinjar ban repair kala ong hu namar ba bun bha kinong lete ki ba penjot ya ki kali Henry tang markum tahi kat ba ki dang ikran shpang kata lawan arngut ki ba akyala de ba ki dei ki mekanik bat ki balada was nan da kadar ba he Henry latip ba ki ne ki kinhun ki dei pen ban tang kinong lute bat kinong tu bat kila bernyam yo fot balada ai kum ba kila dawa kin bom pen prabi no ya ka kali jong u Henry fot ru bom saliahi badula krwit snan yiki namar ba ki pendat kelam ya kakali jong u Henry tawe ba kam le khlaw lo ong pan ban ya fot balada myo makana man ta ka singiru la shai te un sayo ba hi ya u Henry fot tang mar yo sngo ya kata ka kantin badang kran khlawar hadin bala shakuraru ula tit snan daw taw ding na ka khosiu jong u badadin kata lawan poi biang salai ngut kan thup ya bos jongki da ka wei ka kali da ka ba kamru yel de ba ki de ki ba kraw bat ki ba top ba ki de kita ki sky river ki kan hun ba pau Henry wala kata fot sham ladon ka jing shapting yaki watang kandiat ru badaden blasakran man shapapalan ufot ula fun snan yaw nong yalam jong ka sky river ban pentikna la kini ki disishani em ki briu jong u Henry anda sky river lawan harangkat ka Clara kabade kanong but bat kanong penyak yaki kam jong fot uskai river tang maria poe jan fot udah dam dangu da ka babu rom ya u namar ba fot udah CEO Chief Executive Officer jong ka Glory Group Company kiba baro kida burom arti arjat ya fot Henry kine ki banang tang bentak bat syukur kila syapen stom bat ajing senang kala house sky river hadu ba kila haban penmap bat dem khoseu house sky river namar ba kila syati di u ba ki pentut ia kalentiya jong fot bat lara bat kem no shisnan yiki da ki bodyguard Henry ya ka Mary latip bakai jan perlok bahabat ke kun Smith ke kun spa Henry Ford ulong ya ka Clara kanong but jong u bakin saya penbaik no la shai na ka benta ka project ka bathamai bat la pensange no menta ka sngi ban le wood village baradin kata ka jingi kran jong Ford bat ka Serena la yo i ba ka Mary kadang fun ya ka kun jong Smith ka badai ka president ka bala penyayi da maka ya ki kam upa i jong ka komta kila ya kran bat ka Mary syapang Ford namar ba kane ka kun jong Smith ke itanat bhayo fon bau kupa jong kaw loong bau la khanglat khnang ya ka ban ya sam ya ki mar ki mata namar bau kwa ban penyi tho ya ka Henry kane ka kun jong Smith ka loong ha ka parlok jong ka wala ka dei na ka long ying long sam ka ba kraw batri kanom khmilin ti pat chapang ka kardan jong u namar kham kraw hi ka jing ien haba ka Mary kala yosngo ba ka kun jong Smith ka don jing ichi sha yaw fon war law de kun swan kala ai men sim ya ka parlok jong ka ba ka dei ban snga bejar nai pat pen sngo yono ru shpang ka jing kwa ka donut jong phi bat kerman ba phin yo ba yek e ka ba phi kwa ka Mary kala ong ha ka kun jong Smith bat kane ka kun jong Smith ka ba kertang ka Nancy kay di jengmut ba bat ka Mary ka parlok jong ka Henry ngin sai pek la ka Nancy ka kun jong Smith
kayo ne am ban ya tho badu fort ukun swan hanrai khandiat ngine phai byang chphang ka jingi kran jong fort bat ka Clara kanong bud jong u ngaklam yo snap na do mane ki kran chphang ka ai ka Clara kala kali na fort da ka ba ong bas ngakwa ban song thu bha chphang ki ba yeng sam jong phi ha ka por ba pidang don halashnong hawud village kato phila shale ben hadu ba mama jong phi bat ka tanga jong u kila kwa wat bandi no ye phi hanrai balai pidang kwa ban lek phai byang bat ki ha ka jing shisha phila de ban pendap tang ya ka project om shu ban lek chaying jong ki bana baw fort lo song de ya kata ulaya thu khanaru ha ka Clara ba nandu bala khlat ki kimi ki kpa baro arngut si para kila ya sano haying jong mama hanrai baro arngut si para nandu dang rit kila shale ben ba ha ka nya jong u bat mama bat kida isi hadu kata-kata ya u bat ya kapara jong u kabagertang ka Snowy bat kaladon ka wi kasngi namar ba kapara jong u ka Snowy kapang ufat tang marewan bala habali i ya kapara ba ka longkumta ulawan hajan bat klem dasha ya kapara jong u ba kan hiar na jingthia namar ba kadang sitam bat ka badang tulat palan hanrai namar ba kayo i ba ka sapti jong handman ka jabo kalau ong yaw handman balai utrish tom palan hanrai fort luang ba untrai bej man la kasngi knang bandub yo ban pen koj ya ka na ka jing sitam haba ka Snowy kala yo sngaw ba handman jong ka fort uda ich adu kata ya ka bat baw la ai ru ya ka pisa bai bala ba kan yo thet dawai bat ka bai bam kala pen map yo handman namar ka jing sitam jong ka hadu baw la hab ban trish tom hadu kan ne bat kala ong ru ba makaru onda kala khlan kan sa trish tom lam kum batrai ma u kat ba kidang ikran baro arngut si para kum ki khun swan kanya jong ki kalok jong mama kelapan kre ya ke jing bambang tang na ke bentala de bat ka khun klam da ailam yaw fort bat ya ka para jong u kine baro arngut kila supait namar ba ki ya bambang bha hanrai kim sham lanot ban pan lam namar ba ki shepting ba yo kin sha sho hanrai kata ka khun jong ki pat kala khlei kai pan ban ya ka do hamadan ufot bat ka Snowy baro arngut si para kila shua sam daw taw ruti balaburi da ka Snowy hanrai ka mensim jong ki ka kemen tang banja tangan ka basong si pat ka long tang maryawan mama ha kata ka kamra ka khun jong u ka badang red kala penshoy baw fort bat ka Snowy ki klem trai ai namar baw fort uwan shaying sitang sngi mama jong u la bom latit ya u ha banda biang bana ba ka Snowy kala persang ban yarap ilaw handman kala sha khnyat pan ban haw mama baradin kata la shims non ya kata ka pisa baw fort la ayela ka para namar ba kala kumpan hab ha ka par baw mama khnyat ya ka nang taw lo ang yaw fort ba shwa ka new year udai ban li belano bat ugeri shaying jong u kata ka jing thmu jong u kalang bandidu no yaw fort ba unlong kumum raw haying jong geri ka Snowy ru kala shepting ba ban yo sngo ya kata badha kata hi ka janmit mama jong u ula phawan yaw geri shaying jong u hanrai geri ula pha tang ye kibriu jong u bakin wan aya ka pisa bat kine kibriu jong geri ha shwa bakin aya kata ka pisa kilo ong balada long kumno ru kim deishu bantu klar shisin bala yakut la yakut kum taw mama bat kanya jong fort kila raya kata da ka badino shisha yaw fort u handman jong ka Snowy tang ha ka dor shi pholak bat ha kata ka por hiu geri ru ula sais non ye kipisa bat ai haw mama jong fort hanrai kalok jong mama jong u kalong haw geri baya kata ka pisa kin shim no bej menta yaw briu pat sawan shim ondala khammit bha hanrai ka Snowy ka para jong fort kalayo sngo bad yo i da ka bashu pitu shapang ka jing thmu jong mama jong ki bandino yaw fort u handman jong ka habala tip ya kita ki kam jong ki ka badas ngo trim shisha marmar ka Snowy kalawan kersiu ya law handman baw dei ban mi no menta hi na laying kumta kalapan stat ban penthap wud ya ki tiar jong u ha ka borni bat ye ki jan tang bo un yo ban phang bat kalaya lam phat yaw handman hanrai ha kata ka por kat ba kidang plan ban phat ufat ulayo jenthut pan ban hakawi ka borti deina kata ka daw ba kita ki briu ki sai iya ki kumta haba kini ki briu ki lai iya ka Snowy bat ufat kila be thong ye ki hanrai ka Snowy kala pan rish phang ye law handman baradin kata ka Snowy kala khnyit ye law handman ban phami no nang ta hanrai ufat sham la tre ban mi marwei klem maka ka Snowy kala khnyit da ka bor ban phami no wud yaw handman da ka jing thmu balong kat balong ai kan sa tang maka bat ki batang ban lat im u handman na ka jing shadi kane ka jing khindu ka Snowy yala de kala pan song si ba yalaw jong handman na ba kala shu khnyet ju bori u shabar bat khang no ya ka gen batang marida palat im yaw handman ka Snowy kala sha bom sha tiat hang ta hadu banda place nam hanrai ka Snowy kala kran khaddu yalaw handman da ka bong ba phim dei ban klat ban wan wat yanga ufat uladap da ka jing song sik thang ha kata kapor ban yo i ya ka jing jaw snam jong ka para
balak syok ben nya kini kiri boman. Handrai syam ladon latsu ban yada yala ke jong kepara ha kata kepor. Ban sew la syu ban IT bakin le kat bakimon. Naba umpat long ubalarang ba ban yakon batki ha kitu kipor. Handrai kat adu menta ufuat uloong ya ke Clara. Ba tip ba ke Snowy kapara jong la kadang ne kalayam. Bat lada kadang hadin kata kejing itu kana jong uloong ha ke Clara. Bau la song le ran menta ban le yuat yela ke jong kapara lada kadang namba syam ladon por satia ban le yuat lam yeka ha ba kadan Handrai la antat kat kum kejing sngo nang nenang tai ba ka Snowy kapara jong kadang kum ta ka Clara kala ong yu pite bala le sngorit sabapalan bawat ya kita ki project ru pidang IT yaki baleu fot syam la ya thau kat kita ki jing le jong ki mensua iman ukwa ban pen bamlu halas tarai kat bau fot bat ka Clara kidang ikran hang ta ladan ba fun ya fot ban ajing tiam bau giri ula pen bor ya ka Snowy ka para jong bakan ya tho bat la ong ba ya kata latip leng ba ka Serena ka samla barim jong fot bat lada ka Snowy ka para jong kam tre ban ya tho bat giri an pen sitom ya ka habala ya sngo ya kata ka Clara ru ka ong ha fot ba ki de ban khot da ki security ban leg mi shata Handrai fot long ba kane ka de ka revenge na ka benta jongki ngan le hi marwei ulong ha ka Clara bat ha ka wi pat ka benta pini na marbau giri ula buaj bat ka Snowy kadang trekam hayeng ulawan rung betur bet sabadan maka na marbau syam ladon briu ha kata kesngi ka Snowy kala shapting ba na marbau giri ula thmu ban jrong kti ya ka wala kala persang ban yile bat Handrai kamla bat giri ula ong pan ban ya ka Snowy hato kadang khmilin ti bau hen men jongka unwan yarap ya ka na balas lambau laja juan sushane hato pidang tharai ba tip ba pidon hangne ula ong ya kan Snowy bad ula jrong kti sendan ya ka ha kata kapor baradin kata ula penriam penbek ya ke Snowy da ka ba pen iru syaki breu ba ka Snowy ka de ka tengah jong Handrai ha kata kapor fat ru lawan poi hang ta bad ula ajing senang da ka bateng yau giri kum juru ya kanya bad umama jong ki balawan lang hang ta da ka jingwan poi buddin jong ka Clara bat ka Mary da ka ba pen le ran sendan ya ki hakmat ki briu namar ba kim tip ba fat mentaw la deu briu barius patam bat ubaladan ka bor baula long he Handrai kidang mut pen ban bau dang dei tang umraw hakmat jong ki namar ba jule astai menta baro ki ba khen po ya ula ajing snang bat ha ka si mabut kat ba kanan si kadang dan ha office ka Mary ka parlok jongka kelawan invitation card na kabenta la syai ba an sa penlong ya ke engagement party na kabenta ka Shawl Smith ba si para arkpa bat kanan si namar ba ki simjaj na ukpa kanan si kam song tenat ya ki Smith family ki bahai nga sam jongka namar ba ki de ki bre ki bas ngo kraus pa bat ki ba meng kumta kam chu menjur la dadan kano ke jing ya penben kanan si ka yang bai marwei hala kanong rim bat kijing long babaha bat kum la syai haba kila penlong ya ke engagement party ufat ru lawan kenang namar badan kanan si ha kane kesingi la dan tang ki bahe bahan na ki Smith family bat ki Brown family la pen iba ki Brown family bat ki Smith family ki dei ki baladan jingi dei bajan la slamba kum taru ha kane kesingi kila peni tektin ya ka Shawl Smith bat ubadai na kaying jong ki Brown family baraba kanan si Smith ru kelawan hangta kala pen pauda ke jingdom namar ba kila kentren ya fat ba lawan klam da invite Handrai fat ru lo ngam dan kam ba phinda invite namar ba mauru udon hak bu undan hakane kapor bat baleu fat udan ba haman laki jaka ba ki Smith family bat ki Brown ki shaidan Handrai kapor hi kan sabataya pa hadu ka bakun Handrai ha kata kapor kanan siru kelawan hasenda jong fat tang ba kalau ang pat bakam kwa syu benya kendu bat balai kanan si wala ka ya fat kanut ban ong kumta kadau kolong bakam kwa buun sya isi haki bahing jongka lada makabat kini jan palan Handrai kanan si ya kanya kala syuong namar baka kwa ya ka jing baha Handrai fort syam la shapting yano ru badleng ba kane pin satip ke ai ka balaja ya ki kimiki pa jong fort menshua bala pelong kun swet ya fort bat ka Snowy baro arngun sipara ufat ubudin na kabenta kata na kata kadau hang no badan kanan si ma uru hang tau dan namar ba usung thu batang kanan si ka bi jong kabaju kersan bat yarap yu man la kapor bat kabala ijli ya ki bahi nga sam la jong namar ki kam bashar khe jong ki Handrai ki ek ibaro kin sapau hadin menta tengin yepai biang ha kane ke engagement party ke ibau fort unle ha kane ke sngi Handrai tang mar yetip ba kane ke jing pen yetek tin ya ka Shawl
bat na ubrau family kadai bala syuthong da kapisa ya ki kimiki kapa ban penbor ya kasyal bakan engage bat utau breu ufuat bat kanan si kila pensange no ya kata bat kila habnya prano na kata kajaka namar bala syakrwit haufon kumta kasyal smith kabashi para arkapa bat kanan si kala like no na kata kajing sya penbor namar kapisa bat dai nandukan ya kapor bakanan siru kasanut penong baka ijhok ya fuat bat kasyal ru kala ku blay ya fuat baula yarap ya ka balai kini arngut kilapan pau pertaisnan ya kajing ijong ki ha kena kapor dailing ba kasyal namar ba kalabu jeng keli ha kanan si hato pi chishane am ya fuat takmur kumtahi ufuat ulashim no ya kawan bat terwaha kanan si nang ta kilaya chas baro arngun handre ufuat namar bo jumlin bandi tang shiklat hi ula bo aj tibriu shu balai i ba kanan si kalay lam u shiying bat anda kanan si kalapan thia bahaya tip balai kumne ufuat ula kisndan ya ka bat hadin kata kila pendep sendan ya ka kambasa bat kum la shamin step kanan si kala khidang kloy bat kala krek syaka office panleg handrai ka klem kersi upat yela ba ian bat anda fuat ula kendet usyam ba kanan si kam syam ladan shu handrai kala syutho hai notebook ban ong ba kala litre bat anda fuat ru ula ki bat ula litre kabasong si pat kalong bau dang syudep ong haka klara ba shan hi ma u bat kanan si smith ru kin saya thono bat kila don kamru ban penbej no shwa ya ke engagement ka klara kelas ngolengo bau fuat ulamut hok shisha ya kanan si nabaki smith family kidai ki basniu bha handrai fuat luang ba om lele ya kata namar ba kanan si kam syam lalong kumaki handrai ka klara kalapan iya ka message hak tablet jongka bala pha da shikin hun kirunar ki badai kinong shun jong u ba kanan si tang mariami na ying ban litrei kala syakit nam kum tau la kendit tratang mariadap ban pule na bau dang mut ba kanan si kala poi syajing trei ban kala syakit nam kanan si ka syakit nam house star brow dai bala ya don down nandu ka sngi engagement jong ka chol batang marialau star brow ya ka plaster na ka syentur jong ka kanan si kala ong house star brow hato ukwa shisha bau fuat unsiu kaliang leng ba ki jingle jong u bat kida kran ben ruah khamat jong ka ya usamla jong ka fuat Henry ngin saya pek ai ke ban saja bakat kene ke jingle jongki bat ke bapen kendit pat ia kanan si kalong ha kene kapor bau ke pajong karu ulawan lang hangta Henry loong penban yela ka khun kanan si bana du menta ka sngihi kadai ban i no shisndan ya fuat bat kadai ban ya tho bat ustar brow Henry hadin kata kejing penbor bat berngam jong kupa jong ka ba kadai ban ya tho bat ustar brow kanan si kalong lada pisngu ik bat sngu yudai hadu kata bali pimya thohi ma phi ban ma bat u mara pran kata ka jingnya bat shapan bor ha kupa jongka ba kadai ban ino season yo fort na ba kupa jongka ula dep simpisa na star brown handrai ha kata ka por hi u fort ulawan poi top ha kata ka jaka bat ula krwid iki ha ban jam jai bat pen lech sendan yo kupa jongka nansi bat ia kisaki shapang ka jing shapan yap jongki kimiki kupa jong fort men shwa mentala yo lum lengba ka jing yo kiamno ya we ubriu jong star brown bat kila lam sha kata ka jaka bat ula pla ha fort maradin kata lawan poiru ukpa jong star brow uba kateng kenis ubaladan ketiru ban penyap iki kimiki pa jong u menshwa bat ha katahi ke kelimat ula pelej kumba pelej ya ukpa jong kanansi ya ukenis ukpa jong star brow ru kum ke jingsiu keliang namar bakila penyap iki kimiki pa jong u menshwa da ke bapen sanga ya ke kli jong u ha keduan blai thau kumta hadin baula dab ban siu keliang ya ke jingle jongki da ke bainong ke bahe bah lai i bau fuat bladap da kejing kemen na ba onam dan shu ki ban penthut ya u lai i bau la sai ya kasati bat pendang ha kanansi da ka bakular ba un smai bu un ij hok ya ka serta jing em bat ula kedup ya kanansi da kejing kemen kumta kala pau ba ha kejing im jongki onam dan nong shun shu ka parajung u ka snowy bat ka shol smith ru kila like na kejing snew parlok ka film kala poisha ka bakut khuble ya phi baro lada pisong tenat sa komen, basa subscribe ru lada pidang temai, kublai shibun.